iro itrai sesin pat ngai keble pi bar ro ha kerteng ke badan bor tam ko jong uji su te kembang ala ong kini ka banga puli gid khat bible kan long ka jing mentoy na ka bentai ki bom nang ban puli bible bat ki bom yu isu ki kman te henrei ha ka juk ka por kan long ro ka jing kur khu na ka benta ki ba pen kre ka khu bor te la dang ai tang sau du khat ka la khan diat e te ngan ai nyau ha du shi phau te na ka benta ka ba phin la ban le ka nu ko khu bor ngan ai be ya ka juk ka benta nang ba kan nom gulmar shini shatai te menta sin ai ka khat bible ka ba ya de ba ka jing suk dina ka benta ki badan kaman pengkre khu bor ro phin suk ken phin chuwat ba ka jing suk te ki lawan kini philaban pharia hi pat ken namar hang ni kamut hang ni ngam batai te ke jing mut jong kit khat bible hre nga shu ai betang kit khat bible bat nga shu pen puli ru na ka benta ki bom yo i la ne ki bom nang ban puli ken te ngan puli ko makalong yo gospel yo anes kal nong ka bakhan riu ka khat ka balai phulai yo anes khan riu lai phulai ngala kran ye kini ki e ru ha pi ba phin yo ka jing suk hanga ha ka ta ka perthai phin yo ka jin jar han rei to long shlor pi nga la job ya kata ka perthai yo anes ka gospel yo anes hi khat sao arpunyo ye ka jing suk nga e no ha pi ye ka jing suk ka jonga nga ai ha pi om kumba kata ka perthai ka ai nga ai manga ha pi wat khi khu slai na ka do no jong pi lem ni wat shep ting ar Thessalonica kalanong ka balai ka khot ka bakhan riu teu trai ka jing suk ma u hi un ai ha pi kata ka jing suk hala ka sngi ha ki e baro utrai un long lem bat pi baro ka jing ruai sam ar phu khandai de khot ba khat wei utrai un ai bor hala ki briu utrai un kur khu yala ki briu da ka jing suk ka jing ruai sam kala nong ka ba sao ka de khot ka ba phra ha ka ba suk ngan thia bat ngan yo thia ru na ba tang ma me atrai me pensyong yanga ha ka ba suk proverb kala nong ka ba khan riu ka de khot ka ba nyau ha ba ki lenti ubriu ki pen sngo ha ya utrai open long wat iki nong shun jong u ba ken ya suk bat u Matthias kal nong ka ba san ka khot ka ba khandai suk ki ba pen ya suk na ba on khot ye ki khon u blei te ngai phi yo jing kur khu lang ba ka bang yo bangan ai she phi te phila ban shna khu bor ban pharia hi ka tu ka bang jupen batai ka tu ka de ka bang la pharia da ka jing ai e ka jong trai te phila ban shoot in ki jabeng ki jong phi ban pen kre e ki khu bor da ka ba phi bu run ti ki ni ki khot bible ki ba ya hap she ka ju hi ka mat ka phang preng ka ba phi de ban kren te kan long ru ka jing kur khu na ka bentai ki tu ki bam nang puli bible bat kan long ka jing kur khu na ka bentai ki ba kwa ban pen kre khu bor phi la kham suk ken ban bu i khot bible te u bleun yo ban kur khu phi ro itrai